Ka Joint Action Committee jong ka All Ribhoy Passengers Vehicle ka badai ka kanhon senrop lang jong kinong ya kali kamay nadu ki sumo, taxi, pick up, bat ki bus ha ka santarik naitung arajar arphulai kila lej bani kendu biang ya u Deputy Commissioner jong ka Ribhoy u arpit upadaya ban pen kan mau biang ya u halor ke jing jong ki driver kali kamay ha ka baka sorkar kala pendan kam ya ki kali ki jong ki ha ki por ki baka sorkar ka dan kam khamtam ha ki por election bat COVID. Kumban syupin kan mau ba haga kan reu terik jemang arajar arpulai ka JSC kinongnya kali kamai kila lej bani kendu yo Deputy Commissioner halor kani ka benta bat na kaliang udisi ka Ribhoy ula kular ban pelaj no ya ka pisa ka bedangsa hapo khat sansngi. Kinong yalam kani ke JSC haba keren syakilat pathai kubor ki yathu baka office UDC Ribhoy ka bat eka pisa ki kali kamai nadu ka duty COVID khat khandai election MLA bat kiwi ki duty ki baki tenat sorkar ki pendan kam Henry ki klem pelaj satya ya ka pisa hadu mentah. Uba Bines Makri haba keren syakilat pathai kubor ula ongru ba kani kadai kesin ke beningkong baka DC office kan pensakut ya ka pisa ke badai ke hok jongki driver da kisnam. Uba Makri ula ongru baka sorkar kam jumap ladang Islam ban pentemai ya ki kot kisla kali tang hapo shisngiru ngin sya dan kuna hadu shipau hajar bat bun ki kendon ki bangin ngat. Henry kat bana kaliang ke sorkar pat kam jus ngap ya ke jingker pat ke jongi. Bat na kaliang kinongnya kali kamai kila penpau ru ya ke jing sngau diau halor kani ke jing sngap kuman jong ka sorkar bat ki bor district kinongnya kali kamai kila berngam ru balada ka sorkar kam pelat ya ka pisah hapo nyau sngi ka JSC kan syim da ka senjam ka bakham ngi menta na kaliang ka JSC jong ka All Ribhoy Passenger Vehicles ngidang syumi menta na kamra jong EDC ban wan yakren sachisin ane kadai kesin ke baar pengen kendu halor kabil election bat kumjuru kabil corona badangsa bat kejong ka Republic Day nado Independence Day ke badangsa ngi wan pen mau menta kasngi na kaliang jong DC ilakular ban pendep hapo ka news ngi nak liang jengiru ngila dawa pa lakum dong kuno kidai ben pendap hapo ka news ngi namar ke hakan ni kesin ke benkong yawan kendo lakular hapo kasansi kamnam siso ai hakan ni kesin ke bar menta ilakular hapo ka news ngi ban pha da ke jingtho sha CEO jong election commission ban pha biang ya ka pending bills ke ba duna nakaliang jengiro ngin yai up ya ketika news ngi lada nakaliang jongka district administration kam nom sem pelaj ya ke bil jengi ngin yai cekmat ngin sim dakwe pat kilat kilenti iban persya ya kene ka jing penslem jong ka district ban pelaj ya kene ka bil ka jongi Henry ngila yayap nadu bakut election hadu menta kinam patiaw ye kene ka jing yasha jongi tekum ta ngi nakliang ki driver baro bat ki try kali ngila sha shitom kat hadu kat kini kisngi tekum ta ngi ketu ya DC bedon borom ba in le kham kloi kumbai la kular lada inamla benle hapo ketai kepor keba ilakular ngingin sim ya kasinjam keba tenge da kino kilat kelenti katkum kebadai kebangi hab benle namta bangin penbiang bangin yo ya ketika jingsiu kibil kebangi la ya trishkam andrei kebesosi endala dap kekam omdon bapetiaw yangi bat kebebu jing bah yangi halor kikot kisla kumba baro ngi yatim bah kapor ben renew iki kuat kisla ladang himla kadon ka jingpun stam ka batenge ka bangi hapsiu iki kuna ki babun mensu yetu ye phim ta lada chisni ka permit ka jungi ka fil ta ka mot klam jingmap sipho wajar ngi sadan kuna sanpho tengta ka fitness chisni ladang himla bensu ka por babiang ta kheme phi menta da ki benai ka pisa jungi ka sa ta hakano ka rukom ngin siu lane ngin renew
ya ki kwat kisla ki bangi hab ben renew tengi penken maru sesin lane ni kenturu ya ka district administration balada hakane kenti ka bamenta kam sim kya ngin banse bangi ki babu I kali ngin om seu ya ka tax ya ka sarkar kane ka de ga jing pentip na kaliang jungi kumbau chairman junga JC jungi ba binas makri la mai thang halor ka jingwan kendu jungi ya DC jong ka riboh district te kade ga sin ka baar ka bangi wan kendu yu ya ga sin ka baningkong ula kular na kaliang ga jongu kon penlat apo khatsan la ne arpos ni ndai na kaliang ga jungi nilayai ab ngai sya ka khatsan arpos ni yu kalakot ndai sibnai tam ngila ab ndai kamdon ke response lane ka jingkhot ini kinong yalam ban yekren halor kene kamat ka bang ye kendu jing ya te da ka jing bom banse ka jing kutlan sa chisin kene ga sin ka baar bangilawan ban kendu yu bat ban ai ka dorkhas ka jungi te ka dorkhas ka bangila ai hau ka de endang la da penlong ka meeting jong ka JEC ka kum ka resolution ka balapas ka tiga meeting ngila ai por yu DC ba la kumno uday ban penlaj ya ka bil ka basa hapo news ngi lada umla ban penlaj ya ka tiga bil hapo news ngi ka JEC hi kan sasim daki weipat kilat jing ki bakam teng ya dan dala ya keren halor kita kimat nakaliang DC ula penpau ba ya kidau ba balai kasakut kabil hapo riboh district ula penpau ba kade ka jing pha pisa duna napo state namar kata umla ban benta ya kapisa namar ki pisa ka ba uhab ban siu ki babun nadu ki nongsyong dukan nadu ki basnai ki pandal ki kali kumta terter ula ai ki daw nakaliang ga jungi ngilaong ki daw ki babun nrei ngim kwa ban ekren kita ki daw nrei kai ka bangi dawa penlaj no kamplo ya kapisa namar ba kadai ka sin ka baningkong ka history jong ka riboh district ka jungi bai kapisa election ka slam hadu katnya kumansyu yathu yapi hakipor ki bamansua ki snam ki beladap hakipor election kam juja kumne kinoi no kali ki belawan pai na ki duty marsun wan pai hagaju hi kasni iyo ya kapisa ka jongki umdan kam ban up lane umdan kam banginwan ni kendu yo DC nrei kane gadai kasin ka beningkong bat ka pensa lengwa bat pensa yangi hapedang ka umdum halor kine ki jinge ki bangi kendu kumbansyu yathu yapi haswa ban bat iki kali na ka benta ki duty omdei tang duty election nrei kiwe ki duty ki ba ka sarkar ka donkam ban bat iki kali ki pha yangi dagi jingtho balada Pimwan ni lane pimwan report hapo kata kasngi ye kali jongpi ansis lakin pendu no igi permit rengkat ye ka bansis ye ka driving license jong driver tena kali ang ka jongi haka jingting haka jingberngam ka jongki ngihap banwan pendam ngihap